Phi, lada U Jisu u dei uba shu kop, lada U Jisu u dei tang uta uba shu heh nia ne uba bang nia lane uta uba shu kren tang ban lait jynhaw, kita kiei kiei baroh kin ym wan urlong lane kin ym jia. U Jisu naduh mynnyngkong u ong ïa kane, u ong, nga long ma nga ka lynti, nga long ma nga ka jingshisha, nga long ma nga ka jingim. Bad haba u ong nga long ma nga ka jingshisha, kaba mut ym don da kawei pat kaba lait noh. Ym don da kawei pat kaba shisha, lane kaba kham shisha ban ïa u. Bad balei ba u ong nga long ma nga ka jingshisha, ka daw ka long, ïa kaei kaba u kren, ïa kaei kaba u leh, ïa kaei kaba u kam, ka long shisha kumta ba ka da paw beit tyngkreiñ ha khmat jong kita ki synran ki jong u. Bad ka da paw tyngkreiñ ruh ha khmat jong ngi haduh kine ki sngi lyngba ki jingthoh. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por, ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Sa shisien ha kane ka por nga ïalap ïa U Jisu, nga ïalap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga ïalap ïa ka jingshisha, nga ïalap khnang ba phin im, nga ïalap khnang ba phin long ki briew kiba la kyrkhu. Nga ïalap ba phin ym babieh ha ka jingim ka jong phi, nga ïalap khnang ba phin long sha ki briew kiba kmen sha bymjukut bymjukut, ba phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut bymjukut. Dei hangta ka jingim jong u briew ka long kaba lyngkot, ka jingim ka jong u briew kaba dei tang shipor, ka jingim ka jong u briew kan sa kut pat ha bymjukut, la ha ka dujok ding ne ha ka bneng, ïa kaba U Trai u la kular na ka bynta kita kiba ngeit. Ma ka jingkylli ha kane ka por kaba mynta ka long, hato phi la ngeit shisha ne em ïa U Jisu? Bad ka jingkylli ruh ka long, balei ngi hap ban ngeit ha u? Balei ngi hap ban ngeit ha U Jisu? Te dei hangta don shibun bha ki faiths lane kita ki jingngeit, mo, ki jait jingngeit te ha kane ka pyrthei. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, phi hap ban pynshisha ïa lade, lane phi hap ban pynthikna ïa lade, la kata kaba nga ngeit, lane ha kata kaba nga shaniah, hato ka dei ne kam dei kaba shisha? Hato ka don nongrim ne em? Hato ka don em ki evidence lane kita ki jingpynpaw ba ka long shisha, kaba shisha ne kam long kumta? Ne kata kaba nga ngeit, hato ka don ne em kata ka jingpyndep ruh, mo? Lehse ka la ïathuh ïa kiei kiei, hato ka jia ne kam jia kumta, ka long ne kam long kumta? Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, balei nga ngeit ha U Jisu, ka daw ka long, ïa kaei kaba U Jisu u kren, ïa kaei kaba u ïathuh, ka long beit thik kumta. U Jisu u kren bad u ïathuhlypa. Don shibun bha kita ki jingïathuhlypa ïa kaba u ïathuh. Hynrei ha kane ka por ngim don por ban ïakren lut kita kiei kiei baroh, hynrei nga kwah ban shu kren tang khyndiat eh ïa kita ki jingïathuhlypa ka jong U Jisu shuwa ba yn sahnarphna ïa u. Bad kata ka long naduh ka por kaba ki ïa bam ïa kata ka jingkhawai U Trai ha kata ka kamra kaba haneng. U Jisu em u ïathuhlypa, u ong, uwei na phi un sa die noh ïa nga. U Jisu u la dep ïathuhlypa ba uwei na kita kiba ïa shong bam lang bad u un sa die noh ïa U Jisu. Bad kata ka long shisha kumta hi, namar ba u Judas, uwei na kita ki 12 ngut, u don lang ha kata ka jaka, bad dei ma u shisha uba die ïa U Jisu tang da kita ki 30 ki sbai rupa. Shuwa ïa kata ruh u Petros u la kren shlur, u ong ba, ym lei lei Jisu, ngan don beit bad me, ba ngan ym shah ba, mo, kin kem ïa me ne pynshitom ïa me, ba lada ka dei ïa nga ban ïap ruh ngan ïap. U Jisu u ong, Petros, me men sa len ïa nga lai sien, bad kata ruh ka long shuwa ba yn kynih u syiar, men sa len ïa nga lai sien. Hato long ne kam long kumta, ka jia ne kam jia kumta? Thik ka jia beit kumta. Dei hangta ba U Jisu u la ïathuhlypa ruh, u ong ba ngan hap leit sha Jerusalem, sa kem ïa nga da kita ki rangbah niam, bad kumta kin sa aiti ïa nga ha ka kti jong ki Jentil, bad kumta yn sa pynshitom ïa nga, u la dep ïathuhlypa ïa kata. Bad haba u ïathuh lypa ïa kata, ka jia shisha thik kumta. Ïa kaba u leit sha Jerusalem, la kem ïa u da kita ki rangbah, da kita ki tymmen basan, da kita ki Pharisi, bad la pynrem ïa u, bad la aiti ïa u ha ka kti jong ki Jentil, kaba mut ha ka kti jong ki Rom. Bad dei ki Rom kiba la pynshitom ïa u Jisu, bad dei ma ki hi ruh kiba la sahnarphna ïa u. Te kaba mut hi kaei kaba u Jisu kren, kaei kaba u ïathuh lypa ka jia shisha thik kumta. Bad ym tang kata, u ong ruh ba yn sa tep ïa u, bad ha hadien lai sngi un sa mih pat na ka jingtep. U ong lai sngi lai miet ngan don ha ka jingtep, ngan sa mih pat. Long ne ym long kumta, ka jia shisha kumta thik. Phi, lada u Jisu u dei uba shu kop, lada u Jisu u dei tang uta uba shu heh nia ne uba bang nia lane uta uba shu kren tang ban lait jynhaw, kita kiei kiei baroh kin ym wan urlong lane kin ym jia. U Jisu naduh mynnyngkong u ong ïa kane, u ong nga long ma nga ka lynti, nga long ma nga ka jingshisha, nga long ma nga ka jingim. Bad haba u ong nga long ma nga ka jingshisha, kaba mut ym don da kawei pat kaba lait noh. Ym don da kawei pat kaba shisha lane kaba kham shisha ban ïa u. Bad balei ba u ong nga long ma nga ka jingshisha, ka daw ka long ïa kaei kaba u kren, ïa kaei kaba u leh, ïa kaei kaba u kam, ka long shisha kumta, ba ka da paw beit tyngkreiñ ha khmat jong kita ki synran ki jong u, bad ka da paw tyngkreiñ ruh ha khmat jong ngi haduh kine ki sngi lyngba ki jingthoh. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phim ngeit ïa u Jisu, ka jingngeit jong phi ka long lehnohei. Ba lada phim ngeit ïa u Jisu, la thikna beit ba phin poi sha dujok. Ym don uba bha, lait tang u Jisu uba bha. Ym don uba hok, lait tang u Jisu uba hok, uba khlem thohbria. Ong ka ktien ka jong U Blei, la pynshoi ïa u ha ka doh ha ba bun ki bynta kum ïa ngi hi. Hynrei um shym la ngop ha kita ki jingpynshoi. U la jop bad u long ruh uba khlem pop, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei ta kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban ong ïa phi. Te dei na kata ka daw kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, ba lada phim ngeit ïa u Jisu, kaba mut phi la shahshkor ïa ka jinglamler ka jong u Soitan. U Soitan naduh mynnyngkong u kwah beit ïa lade ba un long blei, bad u kwah beit ban shukor ïa ki briew ïa kaba kin kyntait ïa u Jisu, bad ïa kaba kin pdiang ïa ki jinglamler ka jong u. Bad naduh mynta ki briew ki pdiang ïa kata. Ki ong leh ïa u pdiang ta u Jisu, ngin im bha, ngin im hok la biang ngi. Lada phi im hok katno katno, lada phi im bha katno katno, ha kaba khadduh phin poi beit sha dujok. Namar u Jisu tang ma u u ong, dei ma nga uba ai ïa phi ïa ka jingim, ba phin ïoh kyrhai ruh ïa kata. Dei ma u uba ong ngan ai ma nga ïa kata ka jingim bymjukut ïa phi. Ym don uwei pat uba la kular ïa kata, dei tang u Jisu. Ïaroh ïa U Trai, nga tang nga sngewkmen palat ba nga la ngeit ïa u Jisu. Te ka shong ha phi, phi ngeit ne phim ngeit ïa kata. Hynrei nga ngeit, bad balei nga ngeit, ka daw ka long ïa kaei kaba u ong ka urlong lut kumta. Kaei kaba u kren kan jia beit kumta. Bad u ong ngan sa wan biang sa shisien. Un sa wan pat ha ka bor bad ka burom ryngkat bad kita ki angel ki jong u. Ba lada u wan sa shisien am, lada u wan u Khun u briew, lada u wan u Jisu sa shisien, ba lada phim pdiang ïa u em, kan long tang kata ka jingsngewsih bad kata ka jingkthang kaba dait bniat, ong ka ktien ka jong U Blei. Ïa kita keiñ ki bym ngeit ïa u, kan long ka jingkthang, ka jingbabe sha bymjukut ïa kita keiñ ki bym ngeit ïa u. Te balei phin ap haduh kata ka por te? Pdiang noh te ïa u Jisu. La biang kyntait noh te ki jingngeit bieit baroh. Pdiang ïa u Jisu, namar ma u u long ka lynti, u long ma u ka jingshisha, u long ma u ka jingim. Dei ma u ba ai jingim ïa kane ka pyrthei. Bad ym tang u ai ka jingim, hynrei u ai ruh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Lada u Jisu em um ai jingim, baroh ki briew ki la ïap. Namar ma u u ong nga long ma nga uta uba ai ka jingim, bad u la pyrsad ruh na ka thliew khmut ka jong u Adam, ba u Adam u la kylla long u jingthaw ba im. Kynmaw ba u Jisu um dei u jingthaw ba im, u Jisu u dei u life giving spirit. Te dei hangta ïa u Adam dei u Jisu ba pyrsad ba u ïoh ïa ka jingim, bad ma u u don ïa uta u Mynsiem ba pynim. Te dei hangta u ong, nga long ma nga keiñ u ban ai ha phi ïa kata ka jingim kaba bymjukut, ba kin ym ïa jot shuh lano lano ruh. Haleluya, nga dap da ka jingsngewnguh shisha ïa u Trai. Namar dei tang u Trai uba ai ïa kane ka Mynsiem kaba pynim. Ba lada phim don ïa u Jisu, kumba nga ong ïa phi naduh mynne, lada phim don ïa u Trai, lada phim ngeit ha u Jisu, ka jingim ka jong phi ka la jot, ba la thikna ba ka dujok ka la ap lypa. Ki jingkhang jong ka dujok ki la plie rynheng lypa na ka bynta jong phi. Phi lah ban dom ïa nga, hynrei nga kren ïa phi da ka jingsngewkhia, nga kren ïa phi da ka jingïeit, nga kren ïa phi na ka nongrim jong ka jingshisha. Ïa kaei kaba u Jisu u kren, ïa kata u leh. Ïa kaei kaba u batai, ïa kata u pyndep. Te lada ngam ngeit ha une u Jisu, ngan ngeit ïano pat? Te dei hangta kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, pdiang ïa u Jisu. U la ïathuh lypa ba un sa wan biang. Ani, pynkhreh te ka jingwan ka jong u Trai ruh, namar ka jingwan nyngkong ka la dep jia. Ka jingwan kaba arsien ruh kan sa jia, ba un wan ha ki lyoh bneng. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata, ba un wan ha kita ki lyoh bneng, ki lyoh bneng, ryngkat bad kita ki angel ki jong u ha ka bor bad ha ka burom. Te lada phin ïohi u Trai kata ka por, te la jynjar. Nga ngeit lada phim pat ïap, phin sa jynjar bha. Lada phim pat ïap em, phin jynjar haduh katta katta. Hynrei la wan ïa ka jingrong noh em, hangta lei te la ïap tad. Te dei hangta u Trai un sa wan, ba un sa rong noh. Ka Baibl ka ong, kin don arngut ha lyngkha, ïa uwei in ïeh noh, ïa uwei in shim noh. Arngut kin don ha ka kor tylliat, ïa uwei in rong noh, ïa uwei in ïeh noh. Kan sa jia ba kane ka por ka la jan, nga kwah ban ong ïa phi. Ym don por shuh. Uwei u dang trei, don kiba dang thiah ruh. Mo, u wan naduh east bad west, ha kajuh ka por kan jia ka jingrong noh ka jong u Trai. Te dei hangta em, nga kwah ban ong ïa phi, kata kan sa jia. Ba nga ngeit kan sa jia namar kaei kaba u Jisu u ong, kaei kaba u Jisu u batai kam ju bakla. Kan urlong beit, kan jia beit. Te dei hangta kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, nga ngeit ha une u Jisu namar u long uba shisha. Nga ngeit ha une u Jisu namar ba u long ka jingshisha. Ba dei hangta kwah ban pynngeit lang ïa phi, ba phin ngeit noh. Khnang ba kata ka jingngeit jong phi kan ym long kaba lehnohei. Ka ktien jong U Blei ka ong kumta, naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, kaba u aiti noh u Khun ba kha marwei, ba uwei uwei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Kaba mut uwei uwei u bym ngeit ha u un sa jot noh, ba un ym ïoh ruh ïa ka jingim bymjukut. Sngewsynei, pang mynsiem lada pyrkhat ïa kata. Hynrei nga ngeit phi ïohsngew na ka khubor kane ka sngi. Phi ïeh noh ïa ki jingngeit kiba kumno kumno, hynrei phi pdiang noh ïa u Jisu Khrist ha kane ka sngi kaba mynta. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga dap da ka jingsngewnguh bakhraw ïa me ko Trai. Mynta ki khun jong me Trai ki la ngeit bad ki la shahshkor ïa ka ktien ka jong me. Ki la pdiang ïa me ha kane ka sngi. Kano kano ka bor jingteh, jingkhum, jingartatien, kano kano ka mynsiem ka jingpynmatlah, jingpynthame, ki duh ki dam mynta ba kine ki khun ki pdiang ïa me Trai. Nga duwai ko Kynrad ba kine ki khun ki ïoh jingim ba kin bud ïa me Trai naduh mynta ka sngi, ha ka kyrteng u Jisu. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat. Khublei shibun, sa ïakynduh biang lashai ka sngi ha kawei pat ka khubor step. Kyrteng u Jisu, amen.